Tengah bangi pa ya kini ginang mikmat jongi kai rika sinjan tia kalong kapala ran tikna adu kata-kata na marba kimpat mi syakmat akan dong kena ka jinge ka bangi asyam bangi la mat kimpat ju pensiu ya kata mau handai ngapala sa longo kipat ba jongi kemnu kibet sa adu menta te handai ngai iya ngai la bun kipat ba naka 10% kibala khamstat adu kumbalai 4% handai ngai kwa kata ka jing start jong ingi dai balong maro imdai ban becha kumni kaju namar kibriu kinsim kabiu kisim kabu ya pi tapi becha lakithet ya pi dak bisa kilong ne no ya pi sang ba ba perkat no na ne sikmat nga kan tuju re pi nga ai pi kajing sneng kajing yo i jonga pile i gani ka sarkar ka ba katrei tang ya ki nong bat pen im ya lade badi ki baru spa badi ki ba yo bakot ya kata handai ki klem perkat ya ka imlang salang handai nga bang ape je kani kalong kasong kuya yang hadu kata kadang wa haban mi chakmat nga haban kren nga haban pam pau kum ka jing yo i kum ka jing seo jinga te kewi le wa to ayu kamni temban se ha mi chakmat kwa au pun yu kwa au klam ya pi pa ba ki penar ki yung i baro sitai jari ka sin chen tia to tipi man adu kanu yu bi kini jing e war chemi kani te pa aja pa hala pangable kate digitre jela le dak cara wait cara tarigi te kat wa kam te nga kwa kon tu jor ya pi to i mani gi bi jing ya tli ka si ba jan tia yo im suk im san gibru nyau kon nyau trem nyau sa jungi te kat wa kam te ngasem ba pa ba ya perkhat no dak ba thme yo ibje te bru wa mikmat dawat me dawa yu ya san hok ya i ha po asmli ba yu ra le ya i ga im suk im san ga jing im sa ga im lang sa lang yo man go le wa phu go ba pin te kar wa kam te uble un pat un ri un sumare pi talong ki ba le rit bat ki ba jemnut bat ki ba nut ban kren ha ga jing shisha ki bre ban teng nga hang ni nga jing shisha ngam de bangan mi bangan teng ba ayu ndai uble ula yang ta ka bo ra po kam sim junga aba ula pen mi ya kata ka so kado ra po ka jing im junga bong keren ba ya ka jing shisha mde shu ban ska pa ka ni pa tengah ingu yo ble kan rat panalor ula ri ba ula smar ngi kum ngi ki jai bru ku kasi ba chan tia paro ko tekat kum tang kwa ban ai pi ka bu nga kwa ban ai pi kum ka jing sneng kum ka no sa ba hala pangap ngai chen ai shisha ki bru jungi hadu ban ngi namla ban pai teng teng kalong ka ba ja umat mo yo siang ba ulong ule no ai kat u DYCM ro bamla ban le ai kum ka kerteng kum ka kam ka la pen isha yangi ba siang ba tang ka kerteng ka kam ka perthei ba ula ban le che ai she te kachka bangi don tang ka ne ke wei shubo la da kiwan kita ki meder sisni kiwan ra na kiwan to kiwan sim ya ka kum no pin le ya kane chua ba pina ya kachka chua ba pin kren da perkhat ba namar kalong le no ai ba kat u MLA kat u DYCM bon ki minister na jantia hendai dapat teng teng ki ba leng le lo ran long le no ran ai namar ba kichika bakin kren da kasi chika bakin kren da ki ten la jong ro ha ba ki kren english ro tang ka ten no kam da ba kata kata siang ba kum ki no mikmat de ban sim khia namar ba kani ka kam kam de basuk isne no ekibreu ki basa no shadu shakaput ki bamyo suk ki bamyo sain ki papli ki don na ka jing jar ki don na ka jing ja umat ki don kita ka la ka jong ka jing e bakimat tengi de banya tli na baro ki nong song jantia bat ki wei ki district bat ki wei ki constituency ro kumjo wangin long ki ba tli shakman bat ki wei ki nu ki jaka langi ya tli kumni long ki breu kinum la ban shun kin mala ban le yangi da kanu ka jing sausi takar bagum ta ngamban singa haban mi ban keren ya kani ka video ba shakman tengah aingu ya blai kira rat ba unri ban sumar yangi tang kata hi ko blai sibon ngamla ban ayu da kumno ro tang kata blai sibon blai kira ukur ku ye piwi paiwi ki bro yongi wa emagani ka state bat kani kari ka ba e jongi baro ka blai sibon